Maulai Games and Literary Fest Arhajar Arfunrio kebala penlong da organizing committee jong ke Maulai Games and Literary Fest hak potri ukula lengkot Arhajar Arfunrio kala poino sekejing penha perda hak jing yalang kebala penlong ha Maulai nong lum. Ya kini kelempung kebala sedang nadu ka laitrik ukula lengkot Arhajar Arfunrio la penlong ringkat kejing temu ban tek song ya kesnong ka tau bat kum joru ban kentiu ki samla kesnong hak jing yelek kai baper. Hakani kesengi lawan bayan simbenta doba Bright Star Well Marbanyang UMLE ke Maulai Constituency Kumukongsan uba Edison Karumnoj MDC ke Maulai uba Elma War Nong Aiktian Organizing Committee uba Dairu Organizing Secretary Nalor Kiwe Pan. Hakani kesengi la samru yaki khusnam syaki balawan syakmat hagi jingelek kai baper bakentop nadu ke athletics, football, badminton, boxing, basketball, traditional archery, arm wrestling, lembat ki literary competition kum ke debate, ke quiz, nalor kiwe. Haba jingkran uba Bright Star Well Marbanyang ulaong bakum kini ki lempung kalong kebadon kam yaki samla bat kum ta ula kentu ya ke organizing committee baka day ban beteng ban penlong yak kum kani ke lempung. Nalor kata ulaong ru bakum unong mikmat kata ke constituency ula pens ngau show menteri hakabaya day bat ban kentiu ya ke kam yalek kai sports hakata ke snong bat kum ta undang yai bodien bakini ki kam kin urlong. Seventh out. 1, 2.
Last and final round, round 3. Decision of round 4, the winner by unanimous decision. Maulai Game Boxing Champion, 52 to 54 kg. In the red corner, Albert Marvin from Unanimous.
recommend but man siam ka shilhan habara koi ka sorngi yang bat migran ke ai bang imla ai bala banka ya kemon bale ya kikamba bha shnam molai balang nuksa Jia telik kowe dekat jo kesel aman lagi kejingshanya la kani jing ku basle sham bangai phong ban say khem da tingkat malong jing kerku shaki wei ni dei ban a mano bam la pia bam don kam hikai satang jing so red ringkat ki jing shnong malai balong noksa Jia telik kowe dekat jo kesel aman lagi kejisya yala kari jing ku basle shnong bangai
tili kawe dekaju kasar malaki ki kejisya nyala kari jing ku besle senang bangai hari tipriu tible senang bangai hari tipriu tible Blinkerhoek. So komendo ni por ko mamta but kum ka organizing committee is so tu ka jing tu jong kanika Molai Games and Literary Fest 2026 ka jing tu ka ba khamat kalong banlum banlang yaki khon sama but ki para nong sok snong jong ka snong Molai hi baro ko we but hakini ki shita yo ki balalit no ngayu i men bangadon haki madan yale kai ki ba phier ngai i kupnu bagi kon samla na kisnong ki papier bagi wan la kalong hapo ki madan football la kalong ha ki madan basketball la kalong hanuno kamadan yele kai ngai i bagadon kata ka jinge jan bat nakaliang ka jonga kum wemeli bat kum juru nakaliang jong EMDC ngi kular bangini tre ringkat bat pi bat ngin pentikna ba kani ka lempung kan yailong manla usdan bat kata ngangit skem baka organizing committee kan bu hapo jongki ya kata kathong masago wipan kabama kwa ban shir bana kwa ban pau pat jongki ni kapor kabamta bana kalian ga jonga kumwe mali ngalara yang ni kaman habang ay kendu you sports minister ngalali tan ay ka dorkas hapring jong hakamat jongu banong ba kum kasnong Molai ga kasnong ka bahe gidon sibun hoy kimaran football gidon sibun hoy ki indoor stadium kom community hall hendai ngong ka basosi pat kalong ba hapo uput usam jok snong Molai ka jongi wala na kimaran kibun lani ta ki indoor stadium kidon hakikat tu kan snong hendai ka basosi pat kalong ba ki bubun na kita kimlong ban yele ka kata ka dai ka jingsisha banglara house sports minister bangala ongru bakum ka snong Molai ila dongkam bandon ya ka wei kamaran football ka bapaka standard size ka badanru ya u track u babiang na ta kinong mare hapo ka snong Molai ka jungi bangala ongru baga snong Molai ka dai hokru bandon ya ka wei ka state of the art indoor stadium na ka ta ka snong Molai balar ka don po ka snong Molai kanom dai ka jing kerku tang ka snong Molai ndai ka jing kerkuru ya ka snong ki bamarjan jong ka snong Molai ka bi ka jonga ba ka jong pi bat ya kita baro nakalian ka jonga ngalade ban penpau bat ban ra hakamat jong sports minister ban ngait skem hakini kisi ngenang ya kendu ban budien bat ban pentikna bat ban dawaru no sports minister baun pa ya kita ki infrastructure habidi bat ki madan bat ki facilities ki paper habidi bat kani ka snong Molai ka bi ka jongi nam ta ki sports ki paper Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya